Sa shisien pat na ka liang jong ka Good News TV, ngi pdiang sngewbha bad ngi ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba im bad kaba donbor ka jong U Trai, U Nongpynim ba ïeit eh jong ngi, U Jisu Khrist. Ngi pdiang sngewbha ïa phi lang sha kane ka Bible study kaba ngi ngin ïoh ha kane ka por, ïa kaba ngi la ïoh ban ïakren ha ki bynta kiba la dep halor ka phang U Blei uba khot ïa ngi, u long U Blei uba lah ban shaniah. Bad ha kane ka por, ka nongrim na ka ktien ka jong U Blei kaba nga la buh kum ka jingïoh ban pyrkhat ban ïapusan lang ka long ïa kaba nga la pynshong nongrim na ka kitab ka jong u Isaïah, ka lynnong kaba 43, ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Hynrei kumne u ong U Trai uba la thaw ïa me, ko Jakob, bad uta uba thaw dur ïa me, ko Israel. Wat sheptieng, namar nga la siewspah ïa me. Nga la khot ïa me da ka kyrteng, me long u jong nga. Haba me leit lyngba ïa ki um, nga ngan long lem bad me, bad lyngba ki wah, kin ym tyllep ïa me. Haba me ïaid lyngba ka ding, men ym ing, lymne ka thylliej ding kan ym jliah ïa me. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban buh kum ka nongrim jong ka jingïapyrkhat lang ha kane ka Bible study halor ka phang U Blei uba khot ïa ngi, u long U Blei uba lah ban shaniah. To ngin ïa phai ha U Blei ha ka jingduwai. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me Kynrad ba ïeit sa shisien ba me ai ngi, ko Trai ba ïeit, ïa kane ka por kaba kordor kaba ngi lah ban puson ban ïasyllok na ka ktien kaba im bad kaba donbor ka jong me. Ngi ngeit skhem, ko Trai ba ïeit, ba ki bynta baroh kiba ngi ngin ïoh ban ïakren, ban ïaphylliew jingmut, ban ai ka jingsyllok na ka ktien ka jong me. Ngi ngeit skhem, ko Trai ba ïeit, kan long ka jingkyrkhu ïa ki mynsiem kiba kordor kiba ïohsngew bad kiba pdiang ïa ka. Ngi ngeit skhem, ko Trai ba ïeit, men long ryngkat bad kane ka por kan long hapoh ka jingkyrkhu ka jingïalam ka jong me. Sngew, A Trai, kane ka jingduwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ngi duwai bad ngi pan kine baroh. Amen. Ha kine ki artylli ki dkhot ngi pule ïa ka khubor ka jong U Blei ïa ki paidlang ki jong u, ha kaba u ong ïa ki ba kim dei ban sheptieng haba ki ïaid lyngba ki um, lyngba ki wah, bad lyngba ka ding. Namar ba U Blei uba khot ïa ki u long U Blei uba don ryngkat bad ki ha ki por baroh. Ka kitab u Isaïah ka dei ka kitab kaba heh duh na ka kitab ki nongïathuhlypa kaba don ha ka Baibl. Ka don 66 tylli ki lynnong, bad ha kita ki 66 tylli ki lynnong ngi pule ïa ka khubor ka jong U Blei sha ki paidlang ki jong u ha ki lai tylli ki phang jong ka jingjia ha ka history jong ki paidlang ki jong U Blei. Naduh ka lynnong kaba nyngkong haduh ka lynnong kaba 39, ngi pule ïa ka khubor ka jong U Blei kaba u khot ïa ki paidlang ki jong u ba kin kylla kaba mut bad ba kin phai noh sha U Blei. Hynrei ki paidlang ki jong U Blei kim leh kumta. Kumta ka wan ka jingshah ring mraw ka jong ki ha Babilon. Hynrei wat haba ki don ha ka nongbah Babilon, U Blei u wan ban kren ïa ki. Naduh ka lynnong kaba 40 haduh ka lynnong kaba 55, ngi pule ïa ka khubor ka jong U Blei ïa ki paidlang ki jong u mynba ki dang don ha ka jinglong mraw ha Babilon. Bad haba ngi pule naduh ka lynnong kaba 56 haduh ka lynnong kaba 66, ngi ïohi ba U Blei u wanrah biang ïa ka burom ka jong u ha Sion, bad ka Jerusalem ka ïohi biang ïa ka burom ka jong U Blei. Ba haba U Blei u wanlam pat sa shisien ïa ki paidlang ki jong u bad ban wanrah biang ïa ki sha la ka jong ka ïing. U Blei jong u Isaïah, U Blei jong ka jingpynim, u long U Blei uba ïai kren ïa ki ha ki por bad ki jingjia baroh. Ka bynta kaba ngi la jied kum ka jingpuson lang ha kane ka por ka long ïa kaba U Blei u la kren ha ki paidlang ki jong u. U ong ïa ki, wat sheptieng, nga la siewspah ïa phi, nga tip ïa phi da ka kyrteng, phi long ki jong nga, haba phi ïaid lyngba ki um, ngan don lem bad phi, lymne ki wah kin ym tyllep ïa phi, bad haba phi ïaid lyngba ka ding, ki thylliej ding kin ym jliah ïa phi. U Blei uba khot ïa ngi u long U Blei uba lah ban shaniah. Haba ki jingsheptieng ki wan ban pynkhynñiuh ïa ka jingngeit ka jong ngi, ki wan ban taplup ïa ka jingim ka jong ngi, tip shai ba U Blei uba khot ïa ngi u long U Blei uba lah ban shaniah ha ki por baroh. U la kular ïa la ki jong ki paidlang ki jong u, lada ki ïaid lyngba shibun ki jingeh, shibun ki jingïaleh ha ka jingim ka jong ki, U Blei u don lem bad ki ha ka jingïaid lynti ka jong ki paidlang ki jong U Blei. Ha ka jingïadei bad kane ka phang, U Blei uba khot ïa ngi u long U Blei uba lah ban shaniah. Ngi don lai tylli ki symboh pyrkhat kiba ngi lah ban pynleit jingmut ha kaba kum kane ka por lyngba ka ktien ka jong U Blei. Ka symboh pyrkhat kaba nyngkong, U Blei uba khot ïa ngi u kdiah noh ïa ki bor kiba pynsheptieng ïa ka jingim ka jong ngi. Ka jingsheptieng ka mih na ki bor kiba pher kiba pher kiba wan ban ïaleh ïa ka jingim ka jong ngi. Haba U Blei u ong, wat sheptieng, ka pynsngewthuh ïa ngi ïa kane kawei ka jingshisha ba U Blei jong ngi uba don ha syndah jong ngi u long U Blei uba ong ïa kine ki kyntien, wat sheptieng. U long U Blei uba lah ban pynduh noh ïa kano kano ka bor kaba wanrah ïa ka jingsheptieng ha ka jingim ka jong ngi. La ka long ka bor jong ka jingpang ka jingshitom, la ka long ka bor jong ka jingduk ka jingkyrduh, la ka long ka bor kaba wanrah ïa ka jingsheptieng ha ka jingim ka jong ngi, namar ba kita ki jingsniew kiba dang ïai snoh rdien ha ka jingim ka jong ngi, ïa kiba ngi dang ïai leh, ïa kiba kum kita ha ka jingim kaba man la ka sngi. Hynrei U Blei uba khot ïa ngi u long U Blei uba don ha syndah jong ngi, uba lah ban pynduh noh ïa kata ka bor jingsheptieng kaba don ha ka jingim ka jong ngi. Haba ngi pule na ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 23 haduh kaba 27, ngi ïohi hangto ïa ka jingpynjaijai ka jong u Jisu ïa ka eriong mynba ki synran ki don ha kaba kum kata ka por ha ka lieng, ha ka jingïaid lynti ka jong ki ban leit na kawei pat, na kawei ka jaka sha kawei pat ka jaka ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ha kaba kum kata ka por ki la don hapdeng ka jingsheptieng, ki la don hapdeng ka jingnoh mynsiem, namar ba kata ka eriong kaba wan ha ki ha kaba kum kata ka por ka la wanrah ïa ka jingsngew sheptieng ha ka jingim ka jong ki. Bad kane ka jingsheptieng kaba don ha ka jingim ki synran ka jong u Jisu ka la pynlong ïa ki ba kin kyrsiew ïa la u jong u Kynrad u Jisu Khrist ban pynjaijai ïa ka eriong kaba don ha kaba kum kata ka por. U Jisu uba don ha syndah ki synran u pynsangeh noh ïa ka bor jong ka jingat phyllung. U pynsangeh noh ïa kata ka eriong kaba don ha kaba kum kata ka por kaba beh ïa ka lieng kaba ki shong. U kdiah noh, u pynduh noh ïa kata ka bor jong ka eriong bad u pynlong jaijai ïa kata ka eriong bad ki synran ki sngewskhem namar ba ki don ha syndah u Jisu. U Blei uba don ha syndah jong ngi, haba wan ka jingsheptieng kaba pynkhynñiuh ïa ngi, u don ka bor ban kdiah noh ïa kata ka jingsheptieng kaba wan ha ka jingim bad ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Ngi im ha kine ki por bad kine ki sngi kiba ngi im mynta. Ka jingsheptieng ka la ïoh ban synshar ïa ka jingim ka jong ngi shimet shimet. Ka jingsheptieng ka la ïoh ban synshar ïa ka jingim ka jong ngi kum ka ïing ka sem. Ka jingsheptieng ka la ïoh ban synshar ïa ngi kum ka imlang ka sahlang. Ka jingsheptieng ka la ïoh ban synshar ïa ngi kum ka ri bad ka jaitbynriew bad ïa ka balang hi baroh kawei. Ki khun samla ki don hapdeng ka jingsheptieng ha kaba kum kine ki sngi bad ki por. Ki don ki khun samla kiba la pyndep ïa ka jingpule ha ki kyrdan kiba pher kiba pher, ki don hapdeng ka jingsheptieng ka jong ki. Namar ki khuslai kaba kumno ka lawei ha ka jingim ka jong ki, kumno ka kam kaba ki kyntrei, kaei ka kam kaba ki kyntrei, kumno ka lawei ha ka jingïaid lynti ka jong ki kum ki khun samla ha ka jingïaid lynti, ki don hapdeng ka jingsheptieng ha kaba kum ka jingim ka jong ki. Ki kmie ki kpa ki don hapdeng ka jingsheptieng na ka bynta ki khun ki jong ki. Ki la sdang ban heh, ki la sdang ban san ha ka jingïaid lynti kum ki khun samla. Ki don hapdeng ka jingsheptieng kaei kaban jia ïa ka jingim ka jong ki, namar ba kine ki jingsniew ha ka imlang ka sahlang, ha ka shnong ka thaw, ki sdang ban ïai kynrei na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Ki kmie ki kpa ki don hapdeng ka jingsheptieng ïoh ba ki khun ki jong ki ki ngop noh ha kine ki jingmlien kiba sniew kiba don ha syndah ka jingim ka jong ngi. Ki ïing ki sem kiba ngi don, ki don hapdeng ka jingsheptieng namar ba ki jingsniew ki la nang ïai kynroi na kawei ka por sha kawei pat ka por. Ka imlang ka sahlang ki don hapdeng ka jingsheptieng namar ba kine ki jingsniew kiba don ha ka imlang sahlang ki nang ïai kynrei, ki nang ïai don na kawei ka por sha kawei pat ka por. Bad haba ngi phai ha ka jinglong jingim kaba kynja mynsiem, ngi don hapdeng ka jingsheptieng ha kaba kum kine ki por bad ki sngi kiba ngi im mynta. Para bangeit kiba ïeit ki jong nga, to ngin kynmaw ïa ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 8, ka dkhot 23 haduh 27. U Jisu u pynjai jai ïa ka eriong. Bad ka jingpynjai jai ka jong u Jisu ïa ka eriong ha kum kato ka por, ka pynsngewskhem ïa ki synran ki jong u ban ong ïa kine ki kyntien. Kita ki briew te ki la kyndit, ki ïa ong, uba kumno une ba ki lyer ruh bad ka duriaw ki ïa kohnguh ïa u. Ki don ha ka jingsngewskhem bad ki tip shai ba U Blei lyngba u Jisu Khrist u lah ban leh ïa ka kambah kaba khraw ha ka jingim ka jong ki. U Blei uba khot ïa nga bad ïa phi u long U Blei uba lah ban shaniah ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Wat hapdeng ki jingsheptieng kiba wan ban tynrah ïa ka jingim ka jong ngi, ki para bangeit, ha kaba kum kane ka por, to ngin sngewskhem ba U Blei uba don ha syndah jong ngi u long U Blei uba khot ïa ngi. Bad uta U Blei uba khot ïa ngi u long U Blei uba lah ban shaniah, uban kdiah noh ïa kata ka bor jong ka jingsheptieng kaba wan ha ka jingim ka jong ngi. Lehse ki bor jong ka jingpang, ka jingshitom kiba wan ban pynwit ïa ka jingim ka jong ngi. Ngeit skhem ba ha kaba kum kane ka por ki don ki mynsiem kiba kordor, ki don hapdeng ki jingthiah pang ki jong ki, la ki long ha ki ïing ki sem, la ki long ha ki jaka sumar, ki don hapdeng ki jingsngew khuslai, ki don hapdeng ki jingsheptieng ba kata ka jingshitom i kaba ka la leh trai khlieh ïa ka jingim ka jong ki. Hynrei para bangeit kiba ïeit ki jong nga, U Blei uba ngi shakri u long U Blei uba don ha syndah jong ngi, uban kdiah noh ïa kata ka bor jong sheptieng lada ngi shaniah hapoh ka jingkyrkhu bad ka jingïalam ka jong U Blei. U nongrwai shem mynsiem ha ka kot jingrwai kaba 507 u ong, haba jingim jong phi la pynkhih eriong, jingkyrmen la duh baroh ka thala long. Ñiew la ki jingkyrkhu jer ïa ki baroh, aïu ba la leh da U Blei te phin sa lyngngoh. U Blei uba khot ïa ngi u don ïa ka bor ban pynkdiah noh ïa kita ki jingsheptieng kiba don ha ka jingim ka jong ngi. Sngewskhem ïa ka jingkhot ka jong U Blei bad sngewskhem ïa kata ka bor kaba U Blei un kdiah noh ïa kita ki jingsheptieng kiba don ha ka jingim ka jong ngi. Namar U Blei uba khot ïa ngi u ong ïa kine ki kyntien ha ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 15 ka dkhot kaba 5, u ong, naba khlem ma nga phim lah leh ei ei ruh em. Wat hapdeng ki jingsheptieng ha ka jingim ka jong ngi, sngewskhem ba ngi don ha syndah bad U Jisu bad ngi tip skhem ba U Jisu u lah ban weng ïa ki jingsheptieng kiba don ha ka jingim ka jong ngi. Ka symboh pyrkhat kaba ar, U Blei uba khot ïa ngi u ai ruh ha ngi ïa ka jingsngewskhem ba un ym ïehnoh ïa ngi. Haba ngi pule ïa ka bynta kaba ngi shim kum ka nongrim jong ka jingïasyllok na ka kitab u Isaïah, U Blei u ong ïa ki paidlang ki jong u, lyngba ki um ngan don ryngkat, lyngba ki wah kin ym tyllep ïa phi, lyngba ka ding ki thylliej ding kin ym jliah ïa phi. Kane ka pyni ha ngi ïa kata ka jingkular ka jong U Blei ba U Blei un ym ïehnoh ïa ngi. Haba ngi ïaid lyngba ka por kaba pynsheptieng ïa ngi, U Blei un ym ïehnoh ïa ngi ha kaba kum kata ka jingïaid lynti. Ngi tip skhem ïa kane kawei ba U Blei u don ryngkat bad ngi. U Blei un ym ïehnoh ïa ngi. Bad ka thew ba U Blei uba don ryngkat bad ngi ha ki por baroh, u long U Blei uban wanrah ïa ka jingsngewskhem ha ka jingim ka jong ngi, ba hapdeng jong ki jingïaid lynti ka jong ngi, kiba ngi ïaid ha kane ka pyrthei, hapdeng ki jingkhuslai, hapdeng ki jingsheptieng, U Blei un don ryngkat bad ngi ha ki por bad ki sngi baroh. U pynphai ïa ka dohnud ka jong ngi sha u. U pynphai ïa ka mynsiem ka jong ngi sha u, ba ngin sngewthuh ïa kata ka jinglong kynrad ka jong u halor ki bor baroh kiba ïaleh ban pynsheptieng ïa ka jingim ka jong ngi. U Blei uba khot ïa ngi, u ai ha ngi ïa ka jingsngewskhem ba un ym ïehnoh ïa ngi. U tip ma u kham bha shaphang jong ngi. Un ym shah ïa kita ki bor kiba pynsheptieng ïa ka jingim ka jong ngi. Un ym shah ïa kita ki bor kiban pynkhyllem ïa ka jingim ka jong ngi. Namar u long U Blei uban ym ïehnoh ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Haba ngi pule ïa ka kitab Exodus, ka lynnong kaba 3 bad ka dkhot kaba 12, U Blei u kular ïa la u jong u shakri uba kordor jong u, u Moses. U ong ïa kine ki kyntien, u te u la ong, shisha ngan long lem bad me. Kine ki long ki jingkular kiba U Blei u la kular ha la u jong u shakri u jong u, u Moses, uban ïalam ïa la ki jong ki paidlang ki jong u ban mih na ka ri jong ka jinglong mraw ban leit sha ka ri kaba u la kular na ka bynta ki paidlang ki jong u. U tip ba ha kata ka jingïaid lynti u shakri u jong U Blei un ïakynduh shibun ki jingeh, shibun ki jingïaleh, shibun ki jingjaw ummat bad shibun ki jingshah khñium, ki jingshah thnum ha kaba kum kata ka jingïaid lynti. U tip U Blei uba khot ïa u Moses u long U Blei uba tip kham bha shaphang kata ka jingïaid lynti. Namar kata ka daw u kular ïa kine ki kyntien, ngan long lem bad me. U Blei uba khot ïa ngi u long U Blei uba lah ban shaniah. U long U Blei uba ym ïehnoh ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi ha kane ka sla jong kane ka pyrthei. Ngi im ha kine ki sngi bad ki por kiba ngi ïakynduh ïa ka jingeh, ngi ïakynduh ïa ka jingeh ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kum kiba ngeit. Ki don ki por kiba ngi hap ban ïaid lynti hapdeng jong ki jingjaw ummat namar ki jingïakynduh, ki jingïashem kiba ngi ïakynduh. La ka long ha ka jingim jong ngi shimet, la ka long ha ka ïing ka sem, la ka long ha ka balang kaba ngi don, la ka long ha ka imlang ka sahlang bad kumta ter ter. Ki don ki khep bad ki por kiba ngi hap ban jaw ummat namar ba kata ka jingïaid lynti ka jong ngi ka wanrah ïa ki jingeh, ïa ki jingïaleh ha kaba kum kata ka por kaba ngi dei ban ïaid lynti na kawei ka sngi sha kawei pat ka sngi. Ngi ainguh ïa U Blei ba U Blei uba khot ïa ngi haduh kine ki por ki sngi ba mynta, ki para bangeit kiba mad ïa ka jingïalam ka jong U Blei, ki dang ïohsngew ïa kata ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ba U Blei um ju ïehnoh ïa ki ha ka jingïaid lynti ka jong ki kaba man la ka sngi. U la kyrkhu ïa ka ïing ka sem ka jong ki, u la kyrkhu ïa ka jingim shimet ka jong ki ha ki bynta baroh. Ki dang ïoh ban mad ïa ka jingpynkup bor ka jong U Blei ha ka jingïaid lynti ka jong ki. U Blei u la kular ïa ki paidlang ki jong u ba lada phi ïaid shibun ki jingeh, U Blei un long ryngkat bad ki. U Blei u kular ïa nga bad ïa phi ruh ba ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ha kane ka pyrthei, ngim dei ban sngew long marwei, hynrei ngi dei ban sngewskhem ba U Blei uba khot ïa ngi u long U Blei uba ym ïehnoh ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ki don ki por ki khep kiba ngi ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi ïakynduh, ngi ïashem ïa kita kiba ïeit eh ki jong ngi, ïa kita kiba ngi sngew ïeit, ngi sngew shaniah eh ha ka jingim ka jong ngi. Ki don ki khep bad ki por kiba ma ki ki don tang ha kita ki por kiba ngi mad ïa ka jingsngewbha. Lada ngi phai sha ka jingim ka jong u khun sarong awria, u khun sarong awria u mih na la ka jong ka ïing ka sem ban leit ban ïaleh kmen sngewbha bad la ki jong ki paralok, jngai na la ka jong ka ïing ka sem, jngai na la u jong u kpa uba ïeit eh u jong u. U la pynsyrwa ïa ka spah sha ka ri nongwei. Haba u dang don ïa ka spah ka phew, kine ki lok kyrhai ki don ryngkat bad u. Hynrei haba kata ka spah kaba don ha ka jingim u khun sarong awria ka la nang stait bad ka la nang lut noh, kine ki paralok kiba don hajan jong u ki la nang ïai jah na kawei ka sngi sha kawei pat ka sngi. Bad haba khatduh ka jingim ka jong u, u sah sa tang marwei hapoh sem sniang ryngkat ki jingkhuslai kiba bun rukom. Ki para bangeit, ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ki bangeit, ki don ki khep bad ki por kiba ngi ïakynduh ïa kiba kum kine ki jait paralok. Ki paralok kiba don tang ha ka por jong ka jingsngewbha. Ki paralok kiba don tang ha ka por jong ka jingkmen ka jingsngewbha. Ki paralok ki bym don ryngkat bad ngi haba ki jingeh, ki jingïaleh ki wan ha ka jingim ka jong ngi. Haba ki jingjaw ummat ki don ha ka jingim ka jong ngi, kita kiba ïeit eh ki jong ngi kin ym lah ban don ryngkat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ki para bangeit, ha ka jingim ka jong ngi, ngin sngewskhem ba U Blei uba khot ïa ngi u long U Blei uba ym ïehnoh ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Kam pher la ngi dei ban ïaid marwei, kam pher la ngi dei ban ïaid kum ka ïing ka sem, kam pher la ngi dei ban ïaid ïa kane ka jingïaid lynti ka jong ngi ryngkat bad kita ki paralok kiba ïeit eh ki jong ngi, kiba kloi ban don ha syndah jong ngi. Wat la don ka sngewbha ka sngewmiat, wat la don ka jingeh ka jingïaleh, hynrei ngin ïaid na kawei ka sngi sha kawei ka sngi bad ngin tip skhem ba U Blei uba khot ïa ngi u long U Blei uba ym ïehnoh ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. U nongrwai sha mynsiem ha ka kot jingrwai kaba 443 u ong: To ïalam ïa ngi ko Kynrad, katba ngi dang ïaid shaphrang ha ki lynti eh bad kyllaiñ kiba ngi ïakynduh lang. U nongrwai sha mynsiem u sngewthuh ba ha ka jingïaid lynti bad ha ka jingïaid shaphrang ha ka jingim ka jong u, u tip shai bad u tip skhem ba un ïakynduh ïa ki lynti kiba eh, ki lynti kiba kyllaiñ. U tip skhem ba ha ka kum kata ka jingïaid lynti u donkam ïa ka jingïalam ka jong u Kynrad. Ka gospel ka jong u Matthias ka lynnong kaba 28 ka dkhot kaba 20 u ong: Ha khmih ruh nga nga long ryngkat bad phi ha la ka sngi haduh kaba wai noh ka pyrthei. Kane ka long ka jingkular ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist ïa la ki jong ki synran ba un long ryngkat bad ki ha la ka sngi haduh kaba wai noh ka pyrthei. U Blei u kular ïa nga bad ïa phi ruh ha kaba kum kane ka sngi ba un long ryngkat bad ngi ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi. Bteng jong ki jingeh, bteng jong ki jingïaleh, bteng jong ki jingjaw ummat, U Blei un long ryngkat bad ngi ha la ka sngi bad haduh kaba wai noh jong ka pyrthei. Symboh pyrkhat kaba lai, U Blei uba khot ïa ngi u long U Blei uba pynmih ruh ïa kaei kaei kaba thymmai. U Blei uba leh ïa kaei kaei kaba thymmai wat na ka jingïaid lynti kaba pynsheptieng ïa ka jingim ka jong ngi. Haba ngi pule na ka kitab ka jong u Isaïah ka lynnong kaba 43 ka dkhot kaba 19, ha khmih ngan leh kaei kaei kaba thymmai bad kata kaba thymmai kan mih noh hi mynta. U Blei uba khot ïa ngi u long U Blei uba lah ban shaniah. Namar u long U Blei uba lah ban wanrah ïa kaei kaei kaba thymmai ha ka jingim ka jong ngi. Wat ka jingsheptieng kaba pynkhynñiuh ïa ka jingim ka jong ngi, hynrei u long U Blei uban wanrah ïa ka jingpynthymmai ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. U Blei ha ka jingïaid lynti ki jong ki paidlang ki jong u, u la wanrah ïa kaei kaei kaba thymmai ha ka jingim ka jong ki, da kaba u la sei ïa u syiem Cyrus jong ka Persia ban wanrah ïa ka lynnong kaba thymmai ha u paidlang jong U Blei. U Blei u pyndonkam ïa u syiem Cyrus ban long u atiar u jong U Blei ban wanrah ïa kaei kaei kaba thymmai pat na kata ka jingïakynduh ha ka jingim kaba la pynsheptieng ïa la ki jong ki paidlang ki jong U Blei. Ha kaba kum kane ka por, U Blei uba khot ïa ngi u long U Blei uba lah ban sei ïa kaei kaei kaba thymmai wat na kita kiei kiei kiba pynsheptieng ïa ka jingim ka jong ngi. U Blei uba khot ïa ngi u long U Blei uba lah ban shaniah. Bad U Blei uba khot ïa ngi u long U Blei uba lah ban sei ïa kaei kaei kaba thymmai ha ka jingim ka jong ngi. Haba ngi pule ïa ka gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 10, ngin ïohi hangto ïa ka jingjia ha ka ïing ka sem ka jong u Sakhaios. Kaei kaba jia ïa ka jingim ka jong u Sakhaios? Ong ka ktien ka jong U Blei ba ka jingpynim ka wan ha ka ïing ka sem ka jong u Sakhaios. Bad ka jingpynim ka wan ba U Jisu u don ha ka ïing ka jong u Sakhaios, bad ba u kular ruh ban sah miet ha ïing jong u. Ka wanrah ïa ka jingpynthymmai ïa ka ïing ka sem ka jong u Sakhaios. Ka ïing ka sem kaba la shah peit ibeiñ. Ka jingim ka jong u Sakhaios kaba la shah peit ibeiñ. La ka long ha ki marjan ki marpa, la ka long ha ka imlang ka sahlang ha kaba kum katu ka por, ka long ka ïing ka sem ka bym don jingkyrmen, ka long ka ïing ka sem kaba duh jingkyrmen. Namar ba ka jingshah peit beiñ, ka jingshah ñiew beiñ, ka jingshah kren beiñ ha kiba kum kitu ki por. Namar ba ka jingim ka jinglong ka jong u Sakhaios ka pynlong ïa kiwei pat ba kin dap da ka mynsiem jong ka jingisih ïa ka jingim ka jong u Sakhaios. Hynrei haba u mad ïa ka jingpynthymmai bor lyngba ka jingim ka jong U Jisu Khrist, u ïoh ïa ka jingkular kaba pyntngen, kaba ai jingkyrmen ïa ka jingim ka jong u bad ïa ka ïing ka sem ka jong u Sakhaios. Para bangeit kiba ïeit ki jong nga, ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ki khun ki jong U Blei, kam pher ha ka jingim ka jong ngi kaei kaba ngi la dep ban ïaid, ka lynnong kaba ngi la dep ban ïaid ha ki sngi ki snem ki por kiba la leit noh ha ka jingim ka jong ngi. Bad ha kaba kum kata ka jingïaid lynti ka jong ngi, ki don ki khep bad ki por kiba ngi dap tang da ki jingduna bad ki jingbakla, ki jingbymbiit, ki jingbymbiang ha ki bynta baroh. Ki don ki por kiba wanrah ïa ka jingsngewsih ha ka jingim jong ka ïing ka sem. Ki don ki por kiba ngi wanrah ïa ka jingsngewsih ha ka imlang ka sahlang. Ki don ki por kiba ngi wanrah ïa ka jingim ka jong ngi kaba pynsngewsih ïa ka balang kaba ngi don. Bad ïa kita ki, bad ïa ki paralok kiba ïeit kiba jan eh ka jong ngi lyngba ka jinglong jingim ka jong ngi. U Blei ha kaba kum kane ka por u wanrah ïa ka jingim kaba thymmai pat sa shisien ïa ka jingim ka jong ngi. Namar ba U Blei u long U Blei uba khot ïa ngi ha ki por baroh. Bad ka jingkhot ka jong U Blei ka long ka jingkhot kaba lah ban shaniah. Kam pher ngi la long ki briew kiba la shah peit ibeiñ kum u long u Sakhaios. Hynrei ai ba naduh kane ka sngi kaba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ngin wanrah noh ïa kaei kaei kaba thymmai ha ka jingim ka jong ngi. Ngin pynthymmai noh ïa kiei kiei kiba don ha ka jingim ka jong ngi. Pynthymmai ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi. Pynthymmai noh ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi ha ka jingïadei bad U Blei. Pynthymmai noh ïa ka jingim ka jong ngi, ïa ka jingim kaba ngi im man la ka sngi. Ki kam kiba ngi leh, ngin ym leh shuh. Kiba pynsniew dur ïa ka imlang ïa ka sahlang. Ki ktien kiba wanrah ïa ka jingsniew ïa kiwei pat, ngin ym kren shuh. Ngin wanrah noh ïa kata ka jingim kaba thymmai naduh mynta ka sngi. Ki jingmlien ba sniew kiba don ha ka jingim ka jong ngi, ngin ïehnoh naduh mynta ka sngi. Ngin ïehnoh ïa kiba kum kita, namar kin ym wanrah ïa ka jingsuk, ïa ka jingtngen ha ka dohnud bad ka mynsiem ka jong ngi. Ki para bangeit kiba ïeit ki jong ngi, kum ki bangeit bad kum ki khun Khristan, ngi long ki atiar ki jong U Blei. Bad ba U Blei u sei ïa ka jingim ka jong ngi kum ki khun ki jong U Blei. Ngi long ka ïit khmih na ka bynta kiwei pat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi. Kiwei ki peit ïa ngi, ka ktien kaba ngi kren, ka jinglong jingim kaba ngi im man la ka sngi, ka jingngeit ka jong ngi ha U Jisu Khrist, kiwei ki peit ïa ka jingim ka jong ngi. Namar kata ka daw, ha kaba kum kane ka por, U Blei uba khot ïa ngi sa shisien, u khot ïa ngi ïa kata ka jingim kaban pynthymmai ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi. Kumba u wanrah ïa ka jingim kaba thymmai ha ka ïing ka sem ka jong u Sakhaios, un wanrah ïa ka jingim kaba thymmai ha ka jingim ka jong ngi shimet, ïa ka jingim ka jong ngi kum ka ïing ka sem, bad ha ka jingim ka jong ngi ha ka jingïadei para briew. Ka ktien ka jong U Blei, ka shithi kaba ar sha ki nong Korinth, ka shithi kaba ar ka jong u Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 17, u ong ïa kine ki kyntien: Kumta lada uei uei u don ha U Khrist, U long u jingthaw ba thymmai. Kiei kiei ruh kiba rim ki la duh noh. Ha khmih kiei kiei baroh ki la jia long kiba thymmai. Kane ka long ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba pynkynmaw ïa ngi ba lada ngi don ha U Khrist ngi long ki jingthaw kiba thymmai. Ngan pynkut ïa kane ka ktien ka jong U Blei da ka jingrwai chorus kaba 34 kaba ngi ju rwai bha. Khamtam ha ki por revival ha u snem 2006 ngi ju rwai ïa kane ka jingrwai, ka jingrwai kaban wanrah ïa ka jingpynthymmai sa shisien pat ha ka jingim ka jong ngi. Ki jinglong barim nga leh ïeh noh. Ki kam kiba nga ju leh ngam leh shuh mynta. Kiba nga ju ïohi ngam peit shuh mynta. Ka jaka kaba nga ju leit ngam leit shuh mynta. Namar nga long jingthaw ba thymmai naduh ba la pynim ïa nga. Ka jinglong kaba rim ngan ïeh noh. Kaba pynsniew dur. Kaba wanrah ïa ka bym sngewtynnat. Kaba long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei ngan ïeh noh ïa kaba kum kata ka jinglong jingim. Ki kam kiba nga ju leh ngam leh shuh mynta. Ki kam kiba wanrah ïa ka jingsniew dur ha ka ïing, ha ka sem, ha ka imlang, ha ka sahlang, ha ka balang bad ha ka jingïadei paralok. Ngan ym leh shuh ïa kaba kum kata ka kam. Ngan ïeh noh. Kiba nga ïohi ngam peit shuh mynta. Kita kiei kiei kiba nga ïohi ki bym tei ïa ka jingim ka jong nga. Ngan ym peit shuh ïa kiba kum kita. Ka jaka kaba nga ju leit ngam leit shuh mynta. Ka jaka kaba nga ju mlien ban leit. Lehse ka long ka jaka ban ïa dih, ban ïa bam. Ka jaka kaba ngin ïa shong khalai. Ka jaka kaba wanrah ïa ka jingsniew dur ha ka jingim ka jong ngi. Wat leit shuh sha kaba kum kata ka jaka. Ïeh noh, im ka jingim kaba thymmai. Namar la pynim ïa nga bad ïa phi ha ka kyrteng kaba donbor ka jong U Jisu Khrist. Ki para bangeit, ha kaba kum kane ka por sa shisien, U Blei uba khot ïa ngi u long U Blei uba lah ban shaniah ha ki por baroh. Ka Bible study ha kaba kum kane ka por ka khot ïa nga bad ïa phi sa shisien. Kumba U Blei u khot ïa la ki jong ki paidlang ki jong u, U Blei u khot ïa nga bad ïa phi. Namar u long U Blei uba don ka bor ban pynkdiah noh ïa kata ka jingsheptieng kaba don ha ka jingim ka jong ngi. U long U Blei uban wanrah ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi, da kaba u kular ba un don ryngkat ha kaba kum kata ka jingïaid lynti ka jong ngi. U long U Blei uba lah ruh ban pynmih noh ïa kaei kaei kaba thymmai ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ki para bangeit, U Blei namar kata sa shisien ha kaba kum kane ka por u khot ïa nga bad ïa phi ba ngin long ki briew, ki shakri kiba kordor ki jong u, ba ngin ïai khot ïa ka kyrteng ka jong u ha ki sngi bad ki por ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ai ba ka ktien ka jong U Blei kaba ngi la ïoh ban pynsngew ha kaba kum kane ka por kan long ka jingkyrshan bor ïa ngi kum ki bangeit, kan long ka jingai mynsiem ïa ngi kum ki bangeit ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ba ngin shakri ïa ka kyrteng kaba im bad kaba donbor ka jong U Blei. Ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei. Ngi ngeit skhem ruh ba U Blei un ym ïeh noh ïa ka jingshakri ka jong ngi na kawei ka sngi sha kawei pat ka sngi, ba ngin nang ïoh ïa ka ktien kaba im kaba donbor ka jong U Blei ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Ngin ïa phai ïa U Blei ha ka jingduwai. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ngi wan hajan jong me Kynrad baieit ïa kaba kum kane ka por jong ka sngi. Ngi ainguh ïa me ko Trai baieit ïa ka jingïalam bad ïa ka jingkyrshan bor ka jong me ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ngi ainguh ïa me ko Trai baieit ba ngi la ïoh ban pynsngew ïa ka khubor lyngba ka ktien kaba im bad kaba donbor ka jong me, kaba ïai pynkynmaw ïa ngi ko Trai baieit ba me me long U Blei uba lah ban pynduh noh ïa ka bor jingsheptieng kaba don ha ka jingim ka jong ngi. Me me long U Blei uba la kular ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi ba un ym ïeh noh ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi hapdeng ki jingeh, hapdeng ki jingïaleh kiba ngi dei ban ïakynduh ha kane ka pyrthei. Me me long U Blei uba la kular ruh ïa ngi ban wanrah ïa ka jingim kaba thymmai sa shisien pat ha ka jingim ka jong ngi kum ki bangeit. Trai baieit, ngi wan ha khmat jong me ban buh kti ka jingduwai kaba kyrpang ko Trai baieit. Ai ba kane ka ktien kaba im bad kaba donbor ka jong me kan da ïoh jaka ha ki dohnud bad ki mynsiem ka jong ngi. Ba haba ngi ïaid lynti ko Trai ba ïeit ha kane ka sla jong kane ka pyrthei, ngin ïaid ko Trai ba ïeit hapoh ka jingkyrkhu bad ka jingïalam ka jong me. Ngi ngeit skhem ko Trai ba ïeit ba men ym ïehnoh ïa ngi iwei pa iwei, men long ryngkat ko Trai ba ïeit bad ngi ha kaba kum kane ka por. Sngew A Trai kane ka jingduwai bad klet bad map ïa ki jingduna ha ki jingpalat kiba ngi pynsngewsih ïa me ko Trai ba ïeit na ka por sha ka por. Ngi ngeit skhem ko Trai men pdiang ïa kane ka jingduwai bad ïa ka jingkhot kyrpad. Ha ka kyrteng ka jong U Trai U Nongpynim ba ïeit eh jong ngi U Jisu Khrist, ngi duwai bad ngi pan kine baroh. Amen.